Haga jing im ga jong ab jong pi kum ki shakri ga jong trai. Kadan kam yang ay pi ban long ki ba yai ne skam au trai. Ki bom ju kan ria bat ki bom ju kala bat ki bom ju man thaj haga ban le ga kam ga jong trai. Haga jing im ga jong ab ga jong pi. Namar ga khten ga jong ble ga ong nan kong korin. Kala nong ba khat san ga khot ba san bu pra ga ong kum ne. Na ba kum ta ko para bangej ba e jonga. To long pi ki ba yai ne skam bat ki bom kan ria no bat ki ba man ker hai man la ka sngi haga kam utrai. Haba pi tips skam ba kata ka jing 3 minute jong pi kam ju long ka bale no e how try ong ga khten ga jong blai to long pi ki be yai ne scam how try ki bom ju kan ria ong ga khten ga jong blai ha ba ni la rai ban but yo try ga jing im ga jong ba jong pi wat ju kan ria no try hen rei long ki be yai ne scam how try ki bom ju man thaj ga ban shakri yo try hen rei ban long ki ba man ka rai la ga si ga jing im ga jong pi namar ni tips kam ba kata ga jing 3 minute ga jong ab jong pi na ba tau try kam ju long ka ba le no e how try ga khten ga jong blai dei namar kata to long pi ki ba yai ne scam how try namar ka khten ga jong blai ro ong no Matias kala nong ba ar busau ka khot ka ba khat lai ko ong hen re jaru ba dai ne hadu ka ba kut uta ken ban yo la em la da ngim long ki ba yai ne hadu ka ba kut ngong pi ka jing em ga jong ab jong pi ka shu long le no e de namar kata to long pi ki ba yai ne scam hot kum ki shakri ki jong try ni mat shibun ki jing e ni mat shibun ki jing ele ki ba wan ga jing em ga jong pi ki ba saitan thumu ban pan hap ka jing em ga jong pi o ba thumu ban pan tkut ga jing e dei ga jong ab jong pi ba utrai hen re ni don kam ya ga jing ye ne ha ba wan ki jing pan shoy ga jing em ga jong pi ni don kam ya ga jing ye ne la ba la dang la don ya ga jing ye ne ga jing em ga jong pi ngai skam ba ga jing em ga jong pi ka long ga jing job namar ga jing ye ne ngoi pi ngai skam ba pin yo ya ga jing job de namar kata to long pi ki ye ne how try to long pi kita ki benang man kar haya la ka si ka kam ki jong try ki bom ju thaj ban le ka kam ki jong try ka jing im ki jong pi hande ba pin nang ye long ki benang shit ram kat benang mi isi hande ba pin nang long kita ki shakri ki jong try ki benang yo man semak ban shakri try la ka si om kita ki ba shu man thaj om kita ki pada shu ngau nia tang shi por hande bandang yo bor kadang nang mi isi ki por ye ka ban shakri utrai ka jing im pi de namar kata pi don kam ye ka jing ye ne namar ka tips kam ka jing im pi we ha ba pilas dang ban shakri utrai ka jing im pi kin wan bet ka jing ban shoy ka jing im pi namar bo soitan kwa e pi ba pi ban shakri utrai u kwa bet ba pin hap na ka liang ka jong trai u kwa bet bandon bat ka liang ka jong de namar kata ni don kam ye ka ni ka jing ye ne ka jing im pi knang bangin long ka jing job kenang mengin yo ke jing job ni don kam yang ke jing ai ne om kita ke bacu kan randa din om kita ke bacu kan ria tang sipor henry ni don kam ban long ke baye ne skam mau trai ke bala biang yala ka jong ke jing em ke jong ab pi bat utrai ti yala ka jong ke jing em ke jong pi rengkat baga khutin ke jong blai kenang ba pinang la bandang yai ne kenang ba pinang la bandang long kita ke ba jileu ka jing ya dei ke kan jaman sem bat utrai ka jing em ke pi dei namar kata ka jing em ke jong pi to long pi kita gi ba yai ne skam mo trai ngai skam pi osngoi ni khtin gi jom blai bleu ker khui pi amen